Rengkat kajian dalang kinongelam bagi dekat jangka Mekhlia Sports Climbing and Mountaineering Association mentaka sengi khar atarik jong urisa warajar pu'a latap dan buram no ya kamet kabasa jong ba tiklu jurwa urang bakasi ubak khano ha kajing lek kiulum ha kini kisngi kibaladap hasua banditap ya kamet ka jong la pelang ya kajing seng apa plau yeng hapo kajing penyat jong ka balang presbyterian lumparing kabalaya pulih nak ketin ke jong ulai batunju ke jeng keren nak liang jong kabalang batunju nak liang jong yo ba ya una ki bayap hatu kumno baki ba pedeng jong pi ki ong ba omdan ka jing pat ki bayap henry lada omdan ka jing pat ki bayap ti yo krisru om shimla pen pat henry lada yo kris om shimla pen pat ti kumta ka jing lap jongi kalong kabalena bat ka jinget jong piru kabalen ai na lor kata la shamru yangi kisaki lam ler shapang ublay na bangi yapla shapang ublay ba ula penmi pat yo kris ya ba om shim la penmi pat la kalong ba yaki ba yap on om penmi pat na malada yaki ba yap on penmi pat ti yo kris ru om shim la penmi pat Tila na yo Chris shim la penipat ka jinget jong pi kalong ka bathala pirang sa hagi pop jong pi ti kumtaru kita ki biyo thia hau Chris ki jot no ken la datang ha kani ka jing hi ngilong ki ba kerman hau Chris ngilong ki ba kordet tam na ki brio baro Henry menta yo Chris la penipat na ki bayap badula jalong so ning kongken na kita ki biyo thia no Nama kumba do brio la ja ka jingyap kumta do brio la ka ja ka jingmipat ya kibaya bak ladap hiru ya ka training jong u ba unwan khaino bat kala jia pat kani ka jingjia haka sautrik haka pamensni ndai manit lani dai haka pamensni menstep rasa pusan menstep kala jia ki jing im jong u rangkat pati tim ki jong u mulong wei na ki hapo jong kani ka tim bat hadin kumta ki sauko tam ki balaya don ringkat bat arfo khnai ngot ki prolog ki jong u ki balaya ngat kani ka jing dia yo i ya ka jing im jing long jong ne khna hoi chi sha ka kami kalong ka kami kristan rei ka jing im jong ne khna pat dalong u kristan akapor ka jing long khna im ulong khna bo pule kato katni henrei upanangru bandro yiki dur lani ki jing thodak ki bakato katni bat udon ufa hakane ka jaka bat hadin uni khna amar long khna vajai bat layapoi khano bat ifinda lengdo marsilong bat layatho mau hakasnem 1000 ar khatlai hakaba kajimyo tho jong u haung pnai banriu jong kasnem ar khatlai bat layachong yasa bat kane kaying kasam kipaton henriu ngot sipara kabamut laingut ki chinrang bat laingut ki kenthai hapo jong kene ka ying jong i yaw miar bat kata kalong akajingim jenglong ka jong u ini i persa jongi ilala ya kaban penkela kung uwe ni ki kun kristan bat kapalang ti kajing i jong kapalang kalong ba idon ka musim kajing syania bat ulalong ru uwe unong ya trei haka jing trei ka jong u bat hitam ki jong temen basan susni haka ba u yai ne ka jing trei jong u ka ba man kapor bat i te haka jingim jinglong don parru uwe ka banta kasap ka ba kumbala yo snow bala keren chakmat na seng kabala pan snow bat udon ha kaba hakit training hakini kisni nadu unu banai September fratorik
Ula don ke jingkren nam tai ki kun ki siu jong pi. Haprang giting jauh umat latep ekamet ka basa jong me orang ba. Angkat kajiran lang joki khun kiti kurem ki bahiyang ki basambat kum juru kinang sosnong na kusang lumpareng bat kwide ki bawan mas ngulam nag tagade kicing ja ka basngusi.